kalong kesengi bansa ken mau hopo rilum jantia namar menta kesengi khat hanyau trik unok pra arajar arpeusan ka parti VPP harangkat ki MDC jongka kila lekhang ya ka gate jongka office trekam jongka JHADC ka jingkhang ya ka ni ka gate kalong ban pen bor ya ka council ban siu tulop ya ki nong tray ki ba tray ha ka ni ka office ki baladu tulop hadu khandai benai kala don ke jingyatai ni ha pedeng ki MDC ka VPP bat ki executive members jong ka ni ka sarkar ka bala ne daki kanta wat hadin balawan poi ki bor district bat ki pulit jong ka Juwai police station Juwai ro ki MDC jong ka VPP ki ying scam hala ka nong rim klem ailat ya no Bandung Shapo office JHADC daka kali bat hadin balaya keran sani bha Deputy CM jong ka JHADC ula pentikena bagi nong tray kin yot tulap ki MDC jong ka VPP bat ki nong tray ke parti kila lej ban pli ya ka ni ka main gate jong ka JHADC tungin ya sngap ya ka e ka bagi ni ki nong yalam jong ka VPP ki don ban ong kajing ya sok tilang ini sirup iuran ni debo kajing pressure nano sedlong dapat speed kita harus poi kan tu dia akan prak lur tam kata kapesa kau yo poi kena yo kurek hakini CRC yo tu lebih ta handai halo la imam hun bahai di khot intu mem hun bahai kata kajing yo ne bah du ci benai dan hi kajing yo luti kajing klam yang sui em ni wedap ong ar le benai chwa Christmas ban bor ko suk handai wajah jing sikat kata man kata du ci benai hi yo chwa ni Christmas nakaliang jangi kum ka parti Oi wala kane ka wala ngi 4 poi wala da ka sarkar ka 4 ai lot ya kata gajing dawa gajingi namar gajing diman jingi kalong badai ban siu bai dot baro khandai benai ka tolop jengki nang tray jingi ka badang sa henrei kane ka sarkar hadu menta ka singiru ka klem pendem hitdot gajing long erang jong kane ka sarkar te henrei menta ka singipat hadien bangi ngimban se bangi ha ban syuk khang talano ya kane ka office baru sisngi lentera do menstep hadu menta nilaha ban khang talano ya ganeka khang ban pen I ya kajing persyajur bat kumju nagam taban pressure ya ganeka ka arrogant government bahkan pelai badha ka bakut hi jong ganeka sngi ni idan pat ka kham khraw kita golong ken mau kajing lebeng kajing pen saja jong pi ya ki baduk ki bakardo sisen ka sngi kan sawan ban kit jing khang ha ki khosiu ki jong pi wanong lekai ya ka hok jong ki barit ki baria ki baduk ki bakardu ki basem stam ki basem khoslai khublai sibon ni pen banam bangi la pen coach no sipor ya kane ka jing ya ki jingi kum ka seng rengkat bakini ki MDC bat kumjo rengkat bat ke jing snak tilang jong ki staff na po JHADC Dan itu kajing job yang kajing yaki yang ikam ka parti VPP rangkat ki MDC yang prangon ini na JHADC. Ado wada ye open bor ya ka sarkar mbanse hapsu ya katalap cibenai. Demete yang wadang sa ada pular ki hakini ki bradang wan yo pelai no ki ka. Dai ini por penbena wada wa ya gani katala wada han wa family ya kata kajing anu yang ira tang mut alias so kemeni kini kajing ya persang lang aku belajar